The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak sao pun rewlak. Just wow. Hadirin ke jing safriang ke video halo ke jing syasyo ki laingon ki nong tu ke balaja men haka arfulai terik nailar ajar pun riau hak hatwe mer ke balala ban pensisya ba ki tei ki brio ki latu ya ka tiep nolor ki wofa nakawai ke kali ke badan hakar khana ke badan hakar armer nakaliang usulong mi layo banyekren bot uba debor lang nongrum ubadei utrai kate ke kali ha ka jingekren bot uba debor lang ulong ba ka step snia arfulai terik nailar ajar pun riau kumba ha ka por sau baji men step ulayo sngo ba ka kali jong u kalapa namar baubu ya ka central locking bat habau persang ban mi hendai kinong tu kilakhang ya ka jingkhang nabar ulong ba de hadien bulami na ka jingkhang yet ulalei ban be ya ki brio ki blatu ya ki tiar jong u balalap ya ki hakhatwe mer ringkat ki tiar ki bulatu na ka kali jong u nalor ka taw ulong ruba ondala poi ha ka te ka jaka kilami pat sakiwe ki brio ki blasho ya ki yang basak tu miet teng ya sngo por ba sawache tam yung tu por bakal nyar kali ke pak starlock ong terang mut ngakhe ngamut mi sabar ka jingkhang mat ple so lai wa labar ta dah din pat ngai yumi dak khalkiyet isami itbe la wai pai breu ni mdan so itbe si surok ni start kali ngilap sat hesha krime kemud dekade sau step pengap jong si blai kan te hakapur ba phi mi phi batai phi mi jingkhang yet dai mo hapur phi be ki phi bat no pa de ni dan laingot ni dan arwah karkhana we driver truck ni bathia te dei ha dei ha benta ai ba hilap yaki pa de ni perbain tebe nang kong de kan hi kali ngalap ek moti bakayang ang ne masang mi imta start bla sih khat pengilap bathi pot sking khoi me dalap thi sking khoi me rang kali ong den em se batu tai ke tu tiep yu ong em tengah pet youtuber wan rong hnem dai dan kan thai serang wei tang tang aplai no ngason dor nomor kali aplai no hadin tu pat ngi aplai no ta kali ngi wan pal this ni wan wat pa stu wei tai bo ukhum kiu tama kali kiu rom tan ne dawan the ngi hiar no thi khoi me rakchat wan no kan kali sini ngi wat biang ngi lap pat thi uyat rakchat tang yo bat ma sti kan phat su klang dari ni sti ngi perta breu tat the ngi pat bat si pat la breu tikile mi tat kisnong to ngi yo bat the subatai phi kapor baja ka ja kumno ke tu ya ke bat tu ki ka bofaru ka am ki lai sai lot ka am ki lai sai ki wayar ki khat lot ka bofaru ki la ple jingkhang ki mu ban sai ki pala sai ngiak loi mi na mas mi ta pa ki lai phat le tu kumno penpat ne penpat ya ki yet penpat ya ke yet te hak ta kapor phi sneu ne phi kumno por penpat yet ngi mi sneu dalal nyar kali ni sai mi siami ha te hak pa phi obat ya u pa de ne ai phi obat ni obat sthi por bu yak chat ka kala ai kata ha kharui me la chat tu smart te tu lai wan ki pe ba ting ni obat te em tep so lai bun pe ba wan la rum nang te kle sem te ya gitu ki arnut pa de kumno pa de fit pa de bakini ki arnut dan bentalang pa de ba u itu ki wan kali te serang itu pat ni tep ba kimut ban wan try ki bre kimut ban wan sha yu tu bi obat masen i bala bun breu ki phet na kan ki wan ton tu ki phet na ngi tebe ngi tebe pat ngi lap sha mar banyang ting phet mar banyang tang ngi lik dong la te la po surok mauri tai chan perform thmai ngi dong ting lap ngi ora lang ste ngi sim skli tu ba bat the ong dei lang te ke tiar chungaru ngayo la kali tu ka ap ngayo la kali ta ba phet te hatu phi ya kali pa de am ki dei na ai kumno ki poi sini ki sa kali tambai msu thau ki batai si phang ki ong small lai si phang ki ong ki wan so ra ki ong le chlong ki ong ta ki kali ong ki wan ai ta miet ki ong wan so ra yang wan chlong yang mule chlong teng por bingi bat thing klim ta tingi plai no dah din ki wan phai biang kan ni mut wan chao thrai teng yo ni pet ni tebe ni sayo pastai ni so ra biang thi ni so da yo bat tu wei se sim sekali lang bang dei lang dei lang ke thai ro ka dei lo idan lang Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom
yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya